Menteri Kesorkar Meghalaya ubah Renekton Tongkhar, ulai itu ubah salak ban penbej uput usam hapadengka Meghalaya bat Assam. Habakran kinong tok khubor ubah Tongkhar ulai itu bagi Regional Committee jangka Assam ban Meghalaya, kilalit ban jungo ia kijaka kaput bat ukmi lenti, ba la ban penbej uput usam hapadeng jang kini ki artli kijaka, wat lada 4 la ban kmi lenti, ban la shispa naka shispa. Hingi ya kun da kajing ya trelang hi ya donlang ha kajing yalam jong ka NPP ha kajing yalam jong chief minister brom jongi te kibabon hi kibangila ya long serious hi ban shimi ki steps la teteng kilong ka andre kene sarkar jongi ka klam kita ban persan wallahi don kaji penting bari persan yo sakta Republik serta rakyat Henry kebedehi dan tak interest juga state kini kesukaan MDA jungi kamsim tangkai bandle kata te kata tom aku tidak mention kebede beruput usam tinggal sikya hadu kata-kata but langba kini ki committee kini ki regional committees yang kita constitute ke state kini committee kala sikya baru kini committee but penlong ki jingalang bani kenduk berkibru but kamtam ya bandle ya ka site inspection jointly hapeng jong ka Assam bat ka Meghalaya ya ka bakila conduct ka joint inspection tingi failti baka don ka kan don ka jing seiso na kane ka initiative ya ka bala simanta ifilti baka don be ka jing seiso ha ka ba on sala ban penbe no yo pur usam la kam la banlong bangin ong 100% ndri ifilti bakan nom slam than ya ka bagi new I ya usok ya ka jingjok baki bobon kisnong on salak man penbet na ha ka bedi ba kena kicing